ngidap da kajing sungkumen ba kumbai presiden jongi hapok ka district iladap mention ngi lala ban file ki Southly ki constituency bat ka jirang ke badangsa kan sa file syai ngi kermen ba baro kan ia baik kekam te henry kum ka parti kongres ngidap da kajing sungkumen ban ong ba ka parti jongi kala ban penieng haporo kin Southly ki constituency jong ka jela ka jongi hakapor baki pa iba kidang lengo ka kongres kan le kumno hakane ki election nakadaw jong ki jingpet no jong ki kato kan engut ki MLA ki bala job hakane ka term ke bala dep te henry watla ki bala syajit na ka parti kongres kimdon shu ka parti kongres pat kelayo daki khmat ki batmai ki ramba abat ki long kemi ki ban treasure ham ki balong ki candidate hakane ki election government na baro Southly ki constituency tika kongres kadon ka jing scam ngilek se nginom kop te henry ngam artatin baka parti kongres kan long ka single largest party hakane ke election ke ban kane ke election government